ar, lai. Ha Prah! Ha Prah! Ha Prah! Khublei shibun, khublei sa jngur, sa jngur, U Blei. Jia kumno re kumno. Ka pei ka trong jong ka khoh. Uto nongrep u shim da ka synrum synra u set ïa ka trong jong ka khoh ba kan ym pei ka sboh kaba long ka skim. U kyrtong Prah nangne Sohiong ruh, lada ki phew phew tylli ki snem ki la ïaid, lada ki pynpei ïa ka trong ka jong ka khoh, lada dei ka khoh, ka khoh jot, ka khoh jot khoh pei ruh, ngin hap ban pynbha ïa ka, ngin hap shim synrum synra, ngin hap set ba kata ka skim kaba phah da ka sorkar kmie sha kane ka Sohiong constituency kan poi lut hi baroh haba shit haba shai, ngin pyndonkam ïa ka. Kata ka dei ka jingsdang jong ka party Prah haba ïadei bad ka clean politics. Ngi donkam ïa kane kan ko ki paidbah ki nongshong shnong. Kaba sngewsih mynta ma kine ki nongmihkhmat ki jong ngi ma, kine ki nongmihkhmat ki jong ngi. Ynda la jop election ma, la thied ïa ka ïing kaba lai mala saw mala, dei ne ym dei? Ki nongshong shnong nangne Sohluwai ma, la leit sha te sha sor Shillong, la bat sha ïing jong u nongmihkhmat ki jong ngi. Da la poi hangto, ani ka ïing building ba ban kiew la kum nongrep ba kit ïa ka jingkit ha khoh ha met, ani ka jingthait ban kiew ïa ki lum ki thied, dei ne ym dei? Ban kiew ka ïing jong u MLA nongmihkhmat jong ngi napoh shatei, ani thait hi ïa. Da la poi la rung tu kamra, ani da sniew briew kano kano ruh katu kamra da ka ïit la tur sawdong, wow da ïeng thamau thamau la bhabriew. Dei ne ym dei? Da la poi tu peit shuki tu, wow, shuki kaba 2 lak 3 lak thied. Ani da shong rum ko shong ïeng shu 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 mup mup ma. Dei ne ym dei? Nangta sa shiphang, ani la bam ïew, la ïew, la poi ha ïew, la bam ja, ma ngi nongkyndong la jngai, la hiar shuwa ha ïew Matphran, la bam ja lane te ha ïew Khlieh ïew to la bam ja shuwa. Da la poi hangto pat, ani la wanrah ki jingbam hangto de phi, ki jingbam sim. Ani shiphang da shong la shuwa ban rung biang ar pliang lai pliang. Dei ne ym dei? Ha? Ani da bam hi jot, da kut. Ban khñiang. Da la wan langtei, da poi hangne ha Sohsar, ym kwah re ban rung direct sha ïing la jong. Peit shuwa hangno kham ïalang briew li, hangno. Da la don hangto ba lang kham briew, ani te ei ngan ne nga wan ha ïing jong MLA jong MDC nongmihkhmat. Ani ka ïing kaba heh bha. Nga rung kamra tang ka sofa kaba 2 lak 3 lak. Ani hangto la ju phang nga li phra tip ong nongrep ba ïong tang ba nga ïa ni la sa osten kamar kamar jingbha briew. Ani ka jar nga bam ni te ei ar pliang tuk. Dei ne ym dei? Ha? Nangta sa shynrang ruh kumta hi kajuh. Mynne te ma nga wan sha ïing jong nongmihkhmat jong ngi. Ani jing spah te ne. Nga ong ha jingshisha, la dei ban kylli ïoh spah nangno? Ïoh spah nangno? Tang synjop ar snem lai snem la don da ka crorepati, la thied ïa ka jhat Titanic. Dei ne ym dei? Hato kine ki nongmihkhmat jong ngi haba kim pai, kim dei ki pynïeng kiba kjit ïa ka snam kaba mut ka kjit ïa ka skim ka hok ka jong u paidbah? Hato kim dei ki nongmihkhmat kiba pynpei ïa ka trong jong ka khoh ha shiteng lynti? Rau rau rau, hap sha pra krung ka jong ki paidbah jong ngi pat, ani jingriewspah MLA jong ngi. Ka party Prah kane ki kwah ban pynkut pynban noh kumne na ka jait politics. Ngin ym shah ïa kita ki nongïalam. Bad nga lade ruh ngin ym lah ban leh kumta lada nga kwah ban shakri hok ïa u paidbah. Namar ba lada ngam kwah kumta ruh ka party ka don ka kyntien ka jingïateh kaba skhem bha. Lada nga pynjah nga pynpei ïa ka trong jong ka khoh kumba ngan pan biang sa shisien ngan shah beh na kane ka party. Kata nga wan shakhmat jong u paidbah ba nga pynsngew khmat jong phi haba shit haba shai ba nga kum u candidate na ka Sohiong constituency, lada phi ai ïa ka jingkyrshan kaba pura ngin ym pynjah ïa ka skim ka hok ka jong u paidbah. Kata ka dei kaba donkam. Ngan ong ïa phi ha kane ka shnong Sohluwai mynta, dei tang ka party Prah baroh shi bnai mynta kaba la nud ban mih madan ban ïaid lut ïa ki shnong ki thaw kiba hap hapoh jong kane ka Sohiong constituency ka jong ngi. Nga la jan poi lut mynta kane ka shnong ka jong phi ka dei kaba arsien kaba nga ïoh kjat ban pynithuh ïa u Lyndum bad u Tmai. Ka la dei ka sien kaba ar. Kito ki bym poi ha kato ka miet, ka mut kane ka dei ka sien kaba nyngkong ïa phi ba phin ithuh ïa u Prah Sohiong ma. Kiwei kiwei ki political party ngan ong ïa phi, haduh mynta kim nud ban mih madan ban ïalap election ïa ka nongrim ka party ka jong ki haba shit haba shai. Kat leit shaba nga leit ha ka Sohiong constituency, ym pat don ba leit haba shit haba shai. Tang ba ngan ong ïa phi ki nongshong shnong, kam mut pat ba kim trei. Kine napoh napoh ki trei mo, napoh napoh ki trei. Khamtam mynmiet mynmiet ki leh kumno, ki wan da ka liong ka jong ki. Ha kito ki leader party ha shnong ki pynkham. To ngan shu pyni ka nuksa dang, to dang sa shisien. Ai, khublei shibun ka jingwan kynduh ïa phi mo. To. Thep noh, thep noh khun. Thep noh. La sdang shai, sdang noh mo. La sdang shai noh, sdang pyntrei noh ïa ka kam mo. Ine la shai dang step i la poi ha ïing ha sem jong phi. Namar mynsiem la pynkham mo hap la krung i deng sdang noh. Ine i deng mynta i la wan ïa ha ïing jong phi. La poi ha ïing ba duk ma, bym don ïing ba bit ba biang, la leit rung hangto, wow jingnang ba prah thylli ine i deng. Da la poi hangto, ko kong ko ba. Ani jingjot rathai ine ïing to phi. Lada ngin sa ai skim beit ïa phi ma. Mar shu jot election kyrshan beit ngin ai skim. Mynta te ngin ym pat ai. Te ngin ai shuwa khyndiat tok ma. Ai tok. Dei ne ym dei? Ha, te la ngop biang. La ngop. Leit ha ïing ki baroh spah ba la don ki ai ban kular ïing treh. U beh man nangto dei ne ym dei? Wan phi ka ksew wan man. Ha? Un beh nangto, ym donkam ïing. Hynrei uba stad pat leit hangto, phi don khun ngut. O, ka khun jong nga lei ka la dep BA te phi. O, uto u khun jong nga ruh la dep MA te phi. Te ki la ïatrei ei. U, kane ka pyrthei mynta shano phin ïoh kam. Ani, to phi to kyrshan to ïap ïa nga, ngan ai kam, ngan thung kam beit ïa phi iwei ma. Baroh shi ïing te ngan ym lah, ngan thung kam ïa phi kyrshan ïa ngi ma. La ngop biang. La ngop biang ha kine ki, ha kita ki briew ma ki leader party ki wan pynkham mo ki, da ki lak heh, da ki phew lak, ki pynkham, ki taw, ki tyrwa ki, ki kut dor ki. Hynrei ki nongshong shnong kumne itu 500, 1000. Long thik kum kito ki dohkha ha pung ma, ki dohkha ki wad ruh ki ji, kito dohkha ha pung. Ha, ki rung ïa ki krem ki kroh, ki wad puit, ki wad wieh hangto. Ma da ka um ka kyntait sha ryngkew jia ïoh. Da ka um ka kyntait ki dohkha sha ryngkew jia ïoh, to ong. Ba da ïap la suk ka pynruh phut. Ki um ki to ka um ka kyntait ki dohkha hangto em, shu kyrthat thlap, shi thlap, thlap, shi thlap. Hau peit ha. Ki nongshong shnong jong ngi ruh ma. O, ki ïa ji, ki ïa wat jingtang bynta election ïa ïoh ruh ïoh ma. Ki ïa ïoh shi ti kyrtong 600, shi candidate 600 ma. Ki ïoh jingbam jait pa ki jait dei ne ym dei? Kyntait hadien ka election, kyntait u nongmihkhmat na Sohiong ïa ki dohkha Sohlawai sha ryngkew kyrthat thlap shi thlap baroh 5 snem. Dei ne ym dei, eh? Kyrthat pat thlap shi thlap, ngam pat ju rung jaka politics. Ngam pat ju don mynta mynno mynno, ngam pat ju bat na peace. Hynrei nga kyrmen bad nga kubur ba kane ka politics baroh shi katta ka ïaid da ka lynti kaba pyndonkam da ki leader party na shnong na thaw ma, ba ki bor pisa ïa ki da ki phew phew lak ma. Bad ki leit u paidbah 500, 1000, 2000, u paidbah u ngop. Hadien ka election, uto u pa u roi, ma u roi, u ïoh ban thied khyndew, u ïoh ban thied ïing, u ïoh ban thied Scorpio, Bolero. U paidbah pat, da ka jam luh tyrkhong hi raw, bad ngok khiew hap leit beit sha kper. Hynrei uto u briew, uto u leader party, uto u leader party pat, u la long briew, paidbah long mraw. Te kum kane ka politics hato ngi donkam ne em ban pynkut ne ïa kum kane ka politics? Ngi donkam ne em ha ka bnai election ba ngin ym shah shuh ban ngop ha ki party leader party kiba wan kthung wan pynbieit ïa ngi u paidbah, dei ne ym dei? O, mynta nga la ïaid sharum shaneng lei ki ong kumno ïa nga u candidate ma, hana du lyntum da heh thymmai sa pok tei ruh da i khaiñ tang ba u ka pla te thylli u tei. Hana phin ïa leit vote ïa u tei te ei, don ai u tei, un ai ai u tei pra. Wan sha ngi hana puk puk. Hana wan sha ngi hana puk puk hana. Nga ong ko ki paidbah nongshong shnong mynta ngi la dei ba long ba stad kiba sien ma, ngi la stad ba sien. Ha man la ki ïing phi don ki khun kiba nang la stad, dei ne ym dei? La nang kiba stad. Mynta khot lada ki wan kitu kiwei ki leader party ha shnong kiba ong wan noh sha ka party Congress, wan noh sha ka party NPP, wan noh sha ka party UDP, ngin da ngin ai puk puk. Kaei phi kwah ngin ai puk puk. Ong kine ki khun. Shim ai deng ai duh ai ba shim kato ka kot saba. Wara hangne ïa sei sa scholar mynta. Ong ban naduh mynta ka sngi ma ine i kong lane u bah I ong wan sha ngi puk puk lada ngi donkam jingïarap. Kaba mut baroh san snem ym dei tang hi bnai election. Shim da ka kot sada, ïa sei sa scholar. Ong ngi lada phi khot ïa ngi ban ai puk puk baroh san snem, ym dei tang na bynta ïa bnai ïalap election. Dei ym dei? Lada la dep election ruh da pang khun, da shitom, da jynjar, da duk, da kyrduh, leit beit sha utu u briew. Leit beit sha utu u briew namar la ong puk puk. Puk puk. Puk puk. Leit beit, lada nga jynjar, ïarap bai dawai se. Ani ym lah phi leit sha nongmihkhmat. Mar leit sha nongmihkhmat, ïarap bai dawai se. Ani ym lah phi. Da leit beit ïa election phi ong puk puk. Sha kyrtong Prah ym don ei ei, wan sha party jong ngi puk puk. Balei shu puk puk tang ïa bnai election? Don ym dei? Ha? Balei shu puk puk tang ïa bnai election? Balei ym pang shitom tang ïa bnai election? Balei ym jynjar ym duk ym kyrduh tang ïa bnai election? Hadien ka election pat ngi dei ban pynthikna ïa ha kane ka Nongshong, ha kane ka shnong ka jong phi. Naduh kane ka step mynta kynmaw ba kine ki briew kin sa wan ha ki shnong ki thaw ki jong phi mo. U Prah un ym ai ei, wan sha kane ka party jong ngi puk puk. Puk puk. Kynmaw ha mo. Namar ba kine ki puk puk ki dei ki briew kiba kamai spah na phi u briew ba lui lui. Na phi u nongshong shnong uba lui lui. Uba lui lui. Sa kawei ngan pynkut ha kane ka step kaba mynta mo. Ki nongrep ki kmie ki kpa ki noh kiba duk kiba kyrduh. Ki don ïa ki khun ki kti ki jong phi mo. Phi trud ka ding ka maw ban phah skul ïa ki khun ki kti ki jong phi mo. Tang ban bit ban biang. Phi kot bor tang ban phah skul, ban ai ka jingnang ka jingstad mo. Te ha ki bnai election phi ong kumno? Ha ki bnai election phim ai pisa ngim treh ban wan meeting. Phim ai bai kali ngim treh ban wan thep vote. Ko ki nongshong shnong ngan ong ïa phi mo, ngan ong ïa phi. Kane em kaei kaba ngi kren, kaei kaba ngi leh ha ki bnai election kan kyrtoh kylla hadien ka election pat. Lane kan kyrtoh kylla pat ïa ka lawei ki khun ki kti ki jong phi mo. Te ynda ki la nang la stad ki khun jong phi, ki la dep BA, ki la dep MA, ki la leit sang ban leit wad kam, ynda ki la leit interview la thoh katu ka written test, la pass. Da la pass, mynta khot sa ka personal interview sha ïing jong utu u nongmihkhmat, sha ïing jong kitu ki officer. Da la poi hangtu, la khot ïa ki khun ki kti ki jong phi. Ei, ngi mynta ngin thung noh ïa phi ka kam namar ba phi la pass mo. Tang ba sa leit ïathuh sha ïing mo. Donkam ban hap siew pisa 5 lak 6 lak. Te une u khun jong phi ma da dei kynthei shynrang la kmen bha ba la ïoh ïa kata kam, dei ne ym dei? Te la mareh wut shane sha shnong Sohlwai, la wan wut shane shnong Sohlwai shaba don jong phi ki kmie ki kpa ma. Te mar shu poi ha ïing, mar shu poi ha ïing, oh ki la kmen bha, ki la kmen. Ko mei, ko pa, nga la ïoh kam te. Ani, la ïoh kam khun. Ani ko khun, ani ba ïeit eh jong nga. Ani nga dap da ka mynsiem nga kum ka kmie ma. Ani nga trud ka ding ka maw ban phah skul ïa phi, phi dei khun phrang sngi jong nga, ka khun phrang sngi jong nga. Phi la ïoh kam, ani nga kmen palat, kmen palat. Mynta peit kine ki para ki barit ma. Te sa da peit lang ma, phi la ïoh kam kumne, sa peit lang ïa ki para ma khun, ban nang stad lem kine ki para. Hooid keiñ mei, hooid keiñ mei. Sa shiphang mei. Tang ba hap siew pisa, te phi mei to i nongmihkhmat jong ngi, te ki officer jong ngi, ki ong hap siew pisa. Katno khun? 5 lak, 6 lak. Te phi mei ïoh na ban ïoh ne kam. U trud ka ding ka maw ka khun ban phah skul ïa phi. Ngam ïoh, ngam ïoh nangno, ngan wad ram wad shah nangno ka khun. Ngan die ngan bynda ne kaei ka khun. Ani ngam ïoh nangno du 5 lak 6 lak. Ko kpa ki khun nangno ïoh pisa ban ai kam. Te phi khun man ïa dep sha to. I na U Blei phi katba u pynïaid U Blei. Sha nga ka mon jong U Blei ma khun. Sa ïa kynnoh ïa U Blei. U Blei lynti la jurong wa ngam tip ra. Ïa leh hi sha to. Ïa peit hi sha to. Bnai election phi ong don pisa ngim treh ban thep prah. Mynta ruh phim don pisa ngim ai kam ïa ki khun baduk jong phi. U khun riewspah bad u lei na kyrpong ïing u pynkham maw. Ïoh kham u khun riewspah duh kam ki khun baduk. Ïa nang dei. Ha ki bnai election phi ong kumno? Ngi ong kumno? Phim ai pisa ngim treh ban kyrthep vote. Ngim treh ban thep vote lada phim ai bai wan ha ki bnai ha tu sngi thep vote phim ai bai kali, phim ai bai nong sngi ngim treh. Ngin ïa pynlut kai ka sngi, ym don por. Ynda la dei thep kam ki khun ki kti ki jong phi ruh, phim ai pisa, ngim ai kam. Sa ïa ïam pat ani. Ngan pynkut noh hangne, ngan ym don shibun kiei kiei ban saiñdur ïa ka politics. Nga khot nga ïawer ki ïong phi ki nongshong shnong. Shi pawa ki dei ki khun kiba riewspah. Lai pawa ki dei ki khun ki longïing longsem kiba duk. Ki lai pawa, ki shi pawa mynta ki dei ki leit skul ha ka skul kaba bit ba biang, kaba biang ka leit da ka, ka pynlut da ka spah ka phew ma, da ka lak, da ka pynlut da ka lak. Hynrei da wan lang tei ruh ki thied ïa ka kam da ka lak. U khun ba duk pat ki kmie ki kpa kim don pisa ma, ki shu kyrshan da ïap, ki trud ka ding ka maw ban phah skul ïa ki khun ki kti ki jong phi. Hynrei ynda ka la nang la stan la wad kam, hap theh, hap thied da ka pisa 5 lak 6 lak. Ïoh lang no? Ïoh lang no? Te kane ka dei ka kynti, ka tih kynti bad ka por ka ïa ba ngi hap ban phai khmat sha u Prah. Namar ngi donkam ban change ïa ka system jong ka politics. Haba ong ïa system jong ka politics, kane ka politics kaba leit noh baroh shi katta ka dei ka politics kaba bamsap kaba bamphong. Naduh ka bnai kaba ngi ïakhun ïa election, kumta kito kiba ïoh kam ïoh jam ruh ki thied da ka kam. Kumta ka ïaid pateng la ka pateng, na kawei ka snem sha kawei ka snem. Ma ki ruh ki hap ban bamsap, ki hap ban kylli baithuh na kaei kaei kaba ki la pynlut. Kumta ka daw kein ba ha kane ka party Prah mynta ngin pyrshang katba lah bad ïai bad lyngba ka nongrim kaba tohsong da ka party Prah, la ka jingïalam jong i Bah Ardent Miller Basaiawmoit, ngi kyrmen bad ngi ngeit skhem ba kum kane ka system kan sa kut noh lane ngin sa pynjah noh shisyndon ha ka jingïaid lynti ka jong ngi kum ki nongshong shnong. Ai ka kti kadiang ka kti kamon ïa kane ka nongrim jong u Prah. Wat peit ïa nga u briew, wat peit nga dei na ka shnong aïu, wat peit nga dei na ka kur jait aïu, hynrei peit ïa ka nongrim jong ka party. Ka Ri Khasi bad ka Jaiñtia ka jong ngi mynta ka donkam ïa man la ki constituency ba ngin ïalong kiba tylli. Namar dei tang ka jingïatylli ngi lah ban ïoh ïa ka bor, bad haba ngi ïoh ïa ka bor hangta ka ngi lah ban wanrah ïa kata ka synshar khadar kaba khuid kaba suba, ka aiñ kaban ïada ïa ka khyndew ka shyiap, ka aiñ ban ïa wanrah ïa ka jingshngaiñ jong ka lawei jong ka imlang sahlang jong ki khun ki kti ki jong phi. Wat long kum ki dohkha ki por election ma, da la dep pat tlap shi tlap, tlap shi tlap. Te ha kane ka step kaba mynta nga khublei shibun ïa phi ki nongshong shnong ba phin ai lem ka kti kyrshan, ka jingkyrshan, ka kti kadiang, ka kti kamon. Dei tang kito ki longkmie longkpa ki bym don khun kim treh ban kyrshan ïa u Prah. Namar ba dei mar syn ïap la kut, ym don symbai shuh. Hynrei ki longkmie longkpa kiba don ki khun ki kti, shuwa ba kin ïap ruh kin da peit shuwa ki khun, ki da lum da lang shuwa ki khun, da don sha Delhi ruh dang da khot, phah wan poi kloi noh ba ngan ïoh kren khatduh. Dei ne ym dei? Kren khatduh. Ki kmie ki kpa kiba don khun da kti mynta, ha Ri Khasi kylleng ka jaitbynriew jong ngi mynta ki phai khmat sha ka party Prah. Namar ki sngewthuh ba ha ka party Prah ka don ïa ka lawei bad ka jingshngaiñ ka jaitbynriew. Phi trud ri dieng ka maw na bynta jong no? Ym dei shuh na bynta ïa lade. Ne la tymmen kane ruh dang ïa kwah leh style, leh ram, leh ba, leh style, leh model, leh actress na. Ha? Dei ne ym dei? Na bynta ki khun ki kti phi trei shitam kamai. Dei ne ym dei? Te mynta phai khmat, phai khmat sha kane ka party Prah. Ai ka jingkyrshan, ai ka jingkyrtylli, ai nangne na Sohliya constituency, lane Sohliya polling station ruh, sa shisien mynta ngin pynjop don burom ïa u Prah. Sa shisien ai ka jingthap kti mynta sa shisien ba ha ka 24 tarik ngin ïa shad ryngkat bad u Lyngdoh bad u Tmaiñ hangne ha Sohiong constituency. Ngin sa ïohi une u Tmaiñ ban leit hangtei ha District Council ba un teh ïa kata ka bamsap ka bamphong. Ai sa shisien ïa ka jingthap kti kaba jam. Ai ka jingthap kti kaba jam ba ngin jop don burom ha kane ka kti kaba mynta. Te ha kane ka por kaba mynta i don sa i kong Aiban mo. I long kum ita i kynthei iba la shim ïa kane ka jingkitkhlieh ban ïakhun ïa kane ka election nangtei na Mylliem constituency mo. To ngin ai ka jingshah shkor ïa i ruh mo, kaei kaba i don, kaei kaba i pynshai khmat jong ngi mynta kan long ruh kata ka jingmyntoi ïa ngi baroh lang ha kane ka por. Khublei shibun, khublei shihajar nguh, Blei un kyrkhu ïa phi, khublei phi.